jingpule bungan kasih. Kajingpuri na ka kitab Genesis kananong kabakhatway kadakot iway hadu kendai. Hagata ka po ladon tang kaway ka ktien bad kiju ki kentien. Enda ki briu kila kenria jaka na kadong mingi kila lap ka jaka ri madan hari shinar bad kila shong lasa hanta. Te kila yaong para maki. Yangin yathau mauin nginda thang bha yaki. Hangta kila yo mauit haga jaka umau bad kapsiang haga jaka kasorki. Nangta kila yaong. Yangin yate ka nongba na kabenta yarade bad ka way ka jinte ka bajrong hadu bakanda kindu beneng. Tongin ya pensa nam yarade yo ngi ya sapret keleng kasla perthei baro ka way. Te utrai ula wan hiar ban pet yagata ka nongba bad ka jinte ka bajrong. Kaba ki khun benriu ki latei. Utrai hangta ulaong hakmi ki long tang ka way ka jait benriu bad ki don tang ka way ka ktien ka thali. Kani ka long tang ka jingsdang ya ka ba kindang le. An om don AA ka ba kin om la ban le haba ki la thumu ban le. Ya ngin ya let hiar bat ngin ya pen kulmar ya ka ktien ka thali jungki makin om ya smuthu shu way ya way pan. Kumta utrai ula pen sapret ya ki keleng kasla perthei nagata ka jaka bad kila ino klemte shu ya kata ka nongba. Tila ay kerteng babel ya ka namar utrai ula pen kulumar hangta ya ka ktien ka thali jong ka perthei baro bad nangta utrai ula pen sapret ya ki keleng satla ka perthei. Kaktien jong utrai. Kasam lai pulai kad khot chipho hadu khatsan. Utrai ula pen pulom ya ka boit ki gentle. Ula pendu e ya ki jingthmu ki jait penriu. Tang ka jingthmu utrai ka ne chunom. Ki jing perkhat ka do nu chung u pateng la pateng. Sup ka jait penriu ka bau blei ulong utrai jongka. Upait penriu ba ula jiet kum ka nong kenti chung u. Utrai ukmi na beneng uyoi yaw khun benriu baro. Naka khet bau shong upet ya baro ki bashong haka prathei. Mau ubat hau dur ya ki do nu chungi upethu ya ki jingle chungi baro. Ka gospel kat kum Marcus bukhut kilanong ka papra kat khot lai pusaw ter pat kilanong ka bakhindai kat khot iway. Nangta u Jisu ula khot lang yaw bait ba ban yala kisenran bad ula ong haki. Lada uno ukwa ban bud yanga to unden yalade unba yala kading na bad unbud yanga. Nabauta ubakwa ban pen em yala kajing em undu no yaka. Henry utaw badu no yala kajing em na kabenta jonga ban na kabenta ka gospel unri pen em yaka. Kan mentoy ayu ya ubriu lada unyo ya kaperthei baro kaway Henry undu e ya lade. Da e ubriu unya pen na kabenta la kamensium. Tia lada ubriu ule ran yanga bat ya kajing hikai jonga hakane kaju klem ran bat klem blei ukhun ubriu ru un le ran yu anda wan ha kaburom jong ukpa lembat ki angel bukhun. Ujisu ula ongru token mau yagane. Don na phi hangne kiban om yap hadu bakin da yoi ya kahima ublei ba ka wan da ka bod. Ka gospel jong utrai.